kajingyo ka snong kong thong ya ka khusnam ka balatim Best Tourism Village Bronze Award ha ka National Tourism Awards arjar arpulai kala punlong yo dekhot ka yeng dorbar thawan ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Titas Tarwal Khan na Sora constituency ban penpau ka jing sngo sarong bar ka jing sngo kmen na ka benta ka ni Yaka khusnam lapdiang daw ba Rothel Khongsit usamla rang ba nagategisnong ubadeu secretary jong ka Indigenous Agro-Tourism Cooperative Society Limited Kongthong haga jingelang ka punlong da ka Ministry of Tourism ha Bharat Mandapam Pragati Maidan New Delhi ha ka arpu pratai unai lur arja arpulai kani ka snong ka pau nam lingba ka jing don ki jing roi yau bei lani ki jing roi ki ba ka kami ka khot et yalai khon ha ka rukom ka basur roi kan ut bat ka ni ka jing roi ka ne shirata kum ka rukom yakran yakhana nakaliang jongi kum kino yalam jong ka snong kong thong ban kintiu ya ka kam tourism hapo la ka snong ni dap dang ki skokmen ka bakraw hadin bangla saje ban yok diang ya ka Best Tourism Village jong snem Arjal Apulai naka Ministry of Tourism Government of India. Te kumta hadin banayop deng yakni kusna. Ni penpau yakni sngu yaka soka Meghalaya lengba ka Department of Tourism kapala simkia ban gentiu ya kisno pher hapo jong ka jala ka jongi. Kumjuru ni government scam balengba ka ne ka award kan long ka jing kerku yaka snong kong thong ka jongi Badik snong ki para majan jongka thain kra snong badru kalno ka nuksa ka babha ya ki weipat ki para thain nong kendong jong ka jela Meghalaya ka jongi ngadap da jing song komen ba jing so sarong ba ka snong kong thong dang shen ka la yo to ka award na ka Ministry of Tourism lengba ka United Nations World Tourism Organization ya ka award bagate ka Best Tourism Village lani ka snong ka ba itna tam apo ri India bedei bat ka jaka jmo kai perthe tenga so gani kalawan ra ya ka nam ka burom ya om tang ka snong kong thong re ka than ka snong i baro ka we bat kong juru ya ka state i baro ka we kumbakitip ba ka snong kong thong ka pau nam kum kata ka Whistle Village lani kata ka jing ya khot para nang snong da ka basu ruai yau bei yom ka basu siau lani basu kenut da ka jing kenut jing ruai tika de ni ngawai ka ba long unit hapo snong kong thong ka bala penpau hai kan snong ha ka ba ki babun ki Bril na bar la poi ni snong bar kham tam wat ki nong mi khman o kong ki MP ki nong yalam wat dari India ro la poi ai ni snong te hadin ba kani ka snong kala pona ha ni ka jingken ursur jing roa yo be ka snong hi pro ko we kala teli melon kumno ban kan tiu i ka kam smo ka ha ni ka snong lengba ka we ka society ka ba po ka jingalam jong iba Rothel Khongsit aga bai la snai ko ka jaka sakai pungat jong ki tourist ki bawan na ni snong ba kumjuru daga jing simkhia jong sodar ba ka snong i baro ka we ka snong ban pen internet ni snong ga jing khoi ki jing suwa ki jing biang jong ki street light ki jing biang jong ki lempia jong ba scheme shi spasni ba kumjuru ka jing sim kia jong we jong ki MP jong ka Raja Sabha ba ke Sena la adopt ini ka snong kong ka we ni ki model village ba ka jing arab jong ulum ba bandang ki toilet ki babiang ki jaka red news ki babiang ba kumju wat na kalian ka jong aru ni kat ala kumu MDC dalam persiang man ai ki jing arab kong ba develop ini snong ba aga jo ko por ko ban pau ka jing ai kuble ke bukan pangi ke snong i baro kowe ki bale teli de tristom hadu bukan dawan ra ikani ka nam ke burom om tang ha kani ke cela ke jungi raya kari India ini baro kowe ti nakalian ke junga penpau ke jing song komen ba na ai kuble ke pangi ke snong baro kowe ko mangala om bakin nang ye tre tristom susu na ka bentaban pembet pembiang ke snong
om tang ini senong dengan ketua di kiwi bakitan kibadan ha dengan kan ka asnong kaba kidan sibun kiwi bak kisaka semua kai desi kibanang la an kering shu ikinong semua kai aga juga por ngamla khanda penpau ikin solo ke jama ya i menteri bepet ya ka tenat kam semua kai yang ke selamat ta bak polondo ibalawan daladi hakini ki penai ki baladap aga senong kongthong bak kunjuru ibala ai ke cingirap bak tenat jong ka tourism ke skim ke bahe dan bentaban develop susu badna kerman pada ngajing pentrikam dengan ka skim dengan la susu dan penditanat yang ini senang badna ka juga por musim dengan kabu ban ai kublei ikiwe pat senang ki balayo wadika state award kum ka maudo not jong senang lai museum bangai i lembaga kilap thai kuat badai sila bandar skiwiru Barang kentu di kisnong kita bahap konsep oleh barang ni sekamat kini tristom ban penbet pembiang banyak teli kumusnong ni kumnuban pelong yang ki kambun susu ki jaga semua kai pertai nak benta baran rai ke nam keburung tak kata dari bukan kentiu ya kayo kokot jom kipat ba jom ni katai kini kebangan ban ong kendiat alor Kajingyo award kam tam jang Islam kong thong ya kan Kusnam kum kawe ni Islam kiba itanan tam hari ini